Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba phai borlen palyar ubade u acting ling do jang kur palyar mau kerda like po like and thei upen bau ka jingkin det ek jing sha weng jong u kumu acting ling do ka kur palyar ha u acting sem ka hima nobo so pho sem ship min ha ka artarik unailar aja apusan klem da ai de ka no ka official letter sha u halor ka te ka nongrim ba weng ye u ne ka e ka jing bakla ba ulale ha ba pen pau shikila apthai ka bor ha ka lai tarik unailur aja apusan ulo ong ba ha ba upershang manwa jing tep na ki khot ka executive committee ka hima kilapan pa ba kim don jing tep a henry la shuweng jubore u tang daw acting cm marway hi klem ka jing tep lang ka executive committee jong ka hima da ka baw acting cm open shang nong rim ya ka jing ujor ba uwe ubre ubam de na ka kur ling do palir mau kerda like po like and thei henry uba shuwan kam ubade na ka jat palir Shushu ulo ang bahalor kate ka jing ujor jong te ubriyo ubam de na ka kur palyar ka hima ka khot hajer u badna kaliang ka jong uru ula de banjubab ya ka somon notice ka hima ulo ang bakila pediang ya ka jubab ka jong u namar ba ka jing ujor jong te ubriyo ka bam shong nong rim nalor ka ta ulo ang ba uniu acting sim ula penjat ru ya ka kur palyar hi barok kawai bad nyom ben yeki tang na ka daw bu acting sim uyo jing mentoy na te ubriyo bar ulo ang bakum ka kurru baro ki pendam jor ya ka jing le jong acting sim badna ka kot kin yang scam banum aila ya ka jing yu rot usim hadian kata ulo ang mare yo sngo ya ka te ka jing tep na kalyang ka jong u wot ula da ban ujor ha ka executive committee ka KHADC badna kalyang ka EC ka council kila shem ya ka jing ket kle haba kila pendap penmi ya ka order ling ba u joint secretary ka EC bala penne ya u kum acting ling do ka kur palyar te go por ngakwa ban ai kublai ya pi ki press ki media bamenta te ka bapenlong yangi bangin mi syakmat ban kren halor ka jing shaweng jongi bat u acting sim jong ka hima nobo sopo u Ferdinand Simyong te nadu bo weng yangi kata kadai katarik artarik benai Agos arjar opsan te ka jingweng jungu yangi kamut ba naliang jungi kakur ngimtip ai te haba ngisuyo jingtip ru lengba kakawiat ka ba u ufai supo haikut bat namar kata ngisuyo ya kawiat tengi lengba kakawiat ngilayo ban thot kilat kilenti ban apel ban komplain persya u te haba ngilayo ya kanika kawiat tingila ya fun sya ki dikhot AC jongka hima la kane ka jing shaweng jongi hato ka AC jongka hima ka tipne usule tang marwei une uak yang sim herei haka jing wat benia ka jongi ngilap ngisem ba une uak ting sim ula shuweng don bor yangi tang mo marwei u klem ailat yangi bangin jubab u klem ailat yangi banyakran batngi hato nakano kadaw ba ngi bakla henrei tang badon kita kinong komplain ki bomdei ki jat paliaru updiang bat umenjur uweng bet yangi te hakane kapor ngakwa ban kren sai ba hadu mentah ngampat yo kano ka official letter na u acting sim jong ka himano bosopho bangala sya weng na ka kam kum acting lengdo jong ka kur paliar ma ko dalai ko lakin thai namar kata ngapen remjur ya ka jingle jong une u acting sim bula le don bor ya ka kur paliar jongi ula penwanra ka kenrum keram hapo ka kur jongi rei nakaliang ke jonga kumunong elam bat ki riurong ba jong ka kur bat ki dikhot AC jong ka kur ngi lab te lakam yo paj ba bonom khi phalo namar ba ka jingweng jongu ka dei bet ka jingweng don bor ka jingweng jongu kamut ka dei bet ka jingyo ben ya ka kur jongi tang ba uyo ban bam jong ki katto kat ningut ki brew ki bawan komplain yangi namar kata ngapen remjur yu ne acting bat ngakir paru yu acting sim ba belai habangi phone ru pimpik hadu bangila phone bun sen ru hadu mentaru pimpat sim ya ka kol ka ba ngi phone ngi kwa ya fi u acting sim ba fin sim tang ban pen sisa ba fila de weng yangi ba ngi kwa ya ka order ka ba fi fin ai ba ngi la saweng kum uta unong sensar jong ka kur hendrai hadu menta fi mai dia ya ka jingle jong fi ngi ngim nom so tanat sekawiru hadin kata ngakwa ban pensai hangne bahadin bangilayo ya kakawiat ngi lawan direct syapo AC ban komplain persya ya une u acting sim hadin bangila wan komplain
ngiwan khat arterik ban komplain persya une wut ngi pendep ngi kam ngi wan apil komplain persya une acting sim jong ka hima no bosok Ferdinand Simyong hangne ha AC but enda ngila komplain ngiyo pat menta ya kane ka stay order ba une acting sim ulaweng don bor yangi but henry menta ngila yo kane ka stay order bala pensange ya ka order ba ulaweng persya mu yangi tenomar kata ngakerpat hi kabanikong ya ka council badai ban le ya une acting sim dei ban weng mardor naka syuki acting jong nomar ba uklem tip ban sensar uklem tip ban pej ya ka hima uklem tip ya ka ka ba ule hadu kine gi por bamta tenga seu ban ai kuble si bune ya ka district council ba kala simke ya kane ka kam bat kala pensange kala steno sisendon ya kane ka jingweng jong yangi namar kata ngakerpat ya ka council ba sibun ki kenrum kenram hopok ka hima jongi ki mi mar bayawan une acting sim tenga kwa hi ba une acting sim bat ka kur jongi bat ki pajba jong ka himaru ngada sngeu ba ki pajba kila ut kila nam ba ka jingweng ya ki babun ki surdaru klem ki jing penbena ki babyang ula sule don bor wat ba ka kamru kadang don haki bun ki benta ki ba pending haki kes haki po kudru une acting ule lakale utrei kam lakatrei kam uklem da bisar bria kum su ai nuksa kane ka kam jongiru kadang don ka political appear hangne ha district council naka benta ka jing shau terminate jong lungdo paliar henrei une acting sim ya ka order jong ka council ru uklem da burom uklem da pej haba ka political appear ka bawan na council ru ka lakren syai ba ya ka kam lungdo jong ka kur paliar ka district council kam parla ban bisar namar ba ya sim kawang bor dang don haka suspension ber ka inquiry kadang ya syakmat henry une acting sim buat kane ka inquiry ru kadang ya syakmat une acting sim menta ula weng bat ula thung do wei pat ubriu ba umde ujat paliar ude ujat mau perdoi ula thung acting uta bat kajing thung jong uru uklem da pej uklem da bisar haji sya ka kam leng do hapo no bosok pho jong ka kur paliar ditang kita ki badehok ki badon ya ka dulir ki bala ban yale long do ki bala ban long do henrei une acting sim pat persang ba nyuroj ba nganong ba la persang hi ban thombor ya ka kam kur jongi nga subha ban ong se une acting paim badon buram daga basngaurit nga kerpat api subha ban bisar ban pej benia ikot kiswa haswa ba pinle yakano gano kam khnang ba ka sansar khadar kan long ka bakut khnang ba ka sansar khadar kan long ka bayaj be jajenti namar kata paim nga kerpat api subha le yak ha ka basai le yak ha ka lenti ka badai le yak ha ka jingti briu namar ba ka jingle jong pi yangi ngidas ngeu si hadu kata bat kane ke jingle jong pi ngidas ngeu ba pila le don bor ya ka kur jongi pila pen wanra ka huri hura pila pen wanra ya jingkulumar hapo ka kur hendai tangka wei pem nang ne shakmat ka kentu ya pi ba pintre ya ki kam da ka jing tre hok omdei ba pinle kumle kumbale yang menta te hakane ka por ngakwa ban kran tangkum ta bode berune acting sim bat ha bode bat ka jingyo jongi nangne ya ka stay order de nangne shakmat ngin trekam kum ulengdo jong ka kur kum acting lengdo jong ka kur nga pentip syaki pajba jong ka khendauri lengdo kur paliar bat ka nobo sopo ba menta ngilayo ka stay order bat nangne shakmat ngin pentulun ni kam jong ka hima bat jong ka kur ha ka lenti ka badai nginom sya ba une acting sim unle don bor bat ha ka jingle jong ban weng ngiru weng klem ka jingtip jong ki dikhot jong ka hima te ban apil hangne ban komplain hangne ru ngiyo lengba ka jingerap jong secretary hima henry hadu mentang ngim yo kano ka kot bangila sya weng henry lengba ka jingerap ki member jong ka AC jong ka ofisim te ngila ban wan ban pensange ya kane ka jingle jong te kane por nga kwa tangkum ta ban pensai sapi ki pajba ke jing shaweng jong nga kum acting lengdo kadai ha arterik benai agos
mentahi usnam. Ya kata ngi klem yo kano ka kopi baki don ki ba komplain lane ki ba ujor bu ne acting sim usaweng yang kum acting lengdo oh ha ka jing sya kila don ki ba komplain ar lai teli ki komplain mo ha kata ka komplain ru ula ai ka syokos but ha ka syokos ngila jubab bet tek kum ba ki komplain but dia kata ka syokos da ka dorbar sim ki dikot AC laweng bat la kentat ya kata ka komplain jong kita namar ba kam don nong rem hai namar ba ki kentho ba nga sensar don bor ya kur ki kentho ba nga pendon kam bakla ya kaletar het jong kur ki kentho ba nga klemlum ya kador bar jong kur henrei ya kita ngaladep jubab haka syokos ba ngaladep ban jubab syai ba ngalum ya kador barkur lakum bash fautli ki dor barkur hapo arsnem ngalalong kumu nong sensar nong pe jung kakur ngalalum hadu fautli bat ki kam jung kakur ngalayat lengba ka dorbar lengba ki eksekutif dorbar uang hana hakata ka komplain ba ngila pendon kam bakla ya kala terhad jung kakur ngila jubab syairu bangi klem pendon kam bakla ya kala terhad jung kakur namar detang ulung do detang ki member jong ka AC ka baka dorbar kur ka lajit ka bamut ka office jong ka kur paliar hi ka bala ban pendon kam ya ka letter head jong ka kur te ngi klem pendon kam bakla te ka jing keno ba ngi kam trai shikpo ya ka khendeu o ka tali ka dei ka jing sisa te ngi kam kat kum ka dulir ngi klem kam hal lat na ka dulir ngi nom la ban kam ya ki wei ki kur ki badon hapo kari kasi hendrai ngi kam trai ya ka khendau rileng dok kur paliar deitang kita ki badon haka dulir ya ka bangila yo no usim langrin state hakata kasnem shejar praspa nyupupra ngi kam bat ngilum ya ka dorbar kur deitang ya kita ki badon haka dulir ya ki wei ki bakam sukam paliar kita ki bakam paliar mau podoi paliar sangling kita kidei ki sangling kita kidei ki mau podoi ngimla ban pedeng ya ki ha ka dorbar kur jongi ngakren saya kene ba what's ngau AIP kita ki bakam yala de paliar sangling bat mau podoi paliar mau podoi ngakren saya pi ba phim don haka dolir ko kita ki bakam yala de ki paliar sangling bat paliar mau podoi so ba phindei ban suthu yala ka jong ka kamram ba phim don hok hakata ka dolir ba phidei ban hun ya ka ka ba phi don nga syukwa ban kentu ya pi ba yale persya ban ngi ba phim dei ki paliar namar kata haka dulir phim don ngi nomla ban kentup ya pi kum kita ki paliar phi phin long bet kita ki sangling bat ki mau podoi henrei ban long paliar te yakta ngi nomla ban pedang namar haka dulir phim ya don ya ka syokos te ngajubab ba masun yo ba yo pedang ke syokos na waktu sim te uai mu ha u benai jun dengan uai por yang ngaru shipusi ban jubab te hapo shipusi ngalapen stat ban jubab ya ka syokos hapo prasngi ngaladep ban pha ya ka syokos ba ngaladep jubab ba ka jingken no jong kine ki nong komplain kam don nong rem ru hadin ba ngila jubab da ka dorbar hima ki bobun ki yadon hakata ke majority jong ka dorbar hima kila pule bat kila studi ya kata ka jubab jong akum acting lengdo bat hakata ka jing jubab kila seu baka jing jubab jongi ka long ka badon nong rem kat kum ki kot kisla with documents kila kentat modor ya ka jing ujor jong utau ai biang perkhat ubakam yala de bu de utau sekretari jong ka kur paliar mau kurda like po like entai rei utau ai biang perkhat nga kren sai hang ne bu de ujaj sangling de paliar bat kata ka jing kam jong kelong persya ya ka rukom trikam jong ka kur bat kane ka jing kam jong uru ka dorbar hima ka dorbar sim usim bat ka dorbar jong kila kentat mador namar don hok ban komplain namar ba dei usketeri jong ka kur kare usketeri jong ka kur bala apon da ka kur bala thung da ka kur ha ka dorbar udei utau el videos paliar ubadei hok ubalong ban bat trikam hapo ka kur jong ngaru ngakubur ya kata balai acting sim uweng yangi namar ba na try hi ba udon jinga dei bat kine gi brew bat katkum ka jingyo jing tip jongi da ka basai hi ba
uta ubriu bakran persya ya usim ru uladap kran haying dorbar ba paim piladap bam pisa nakine kiliang te halor kataru ulah kran syai usim ba uta usim ulaong ba ya kata ka jing kran jong pi mar khmat nga priang bat uta ubriu ong ba piladap bam pisa nakine ki mau prodoi bat sangli te kata ka jing weng jong u yangi da ka pisa tingi ngimyale da ka pisa dei ngiyale da ka linti da kikot kisla ki bangidon tang katahi